ka Loompyrdi Iongpiah jawai lembaga Sports and Game Committee kala penhak perdana ia ka 19 Open to All Badminton Championship Raja Mawphor da ukongsan uma EMH pasa Working President ka WJHDS ha kani gesngi sajang ha indoor hall sin rat jawai tepepele jawai ia kene lempung ye lekai badminton la sedang nadu ka khatlai trik ujeliu bat ladon hadu shispa arteli ke match balapan yakun haki kerdan kom ka 50 plus 35 plus under 19 boys single double open single double men double but mixed double haka 50 plus men single la job da 1 mi dekhar haka 50 plus men double la job da golden sa khabli but pinbiang lang lalu haka 35 plus men single u Dr. Peterson lamare ulalong unong jap kat baha ka 35 plus men double u suba dondor pengro but u narish asha kilalong ki nong jop ia ka jingya khun ha ka open men's double u deilang wa u nongplo but u buram langki lakyang kilalong ki nong jop ha ka open men's single la job da umeban care shulai ha ka mixed double umeban care shulai but ka Amy Lana Daka Shermang kilalong ki nong jop ha ka under 19 boys single u banchan board lamare ulalong unong job but ha ka under 19 boys double la job daw over 1 dekhar but u heini paya mana ya ka kusnam shikinong job la sam da u kongsan kat bana kaliang jong u sports secretary uma tedi lalu ula ai ki jing kublei ya borok ki belawan ban shimbenta ha kani ka lempung badminton bakhat khandai ulapan pawru ya ka jing ai kublei ya ki players ki bomdon kanu kanu ka jing kedau kuti ya ki nong penya jong ka tournament